Hanyongut kirkot jong kawe ka kanhun king atiar kabadang mi thamai harilum khasi jentia kabalatip kerteng kum ka National Liberation Council of Nongkandong neka LNCN kila syakemno aki pulit akan ka sngi balang kane ka jingdon jong kane ka kanhun king atiar bathamai kala pau perthei da ka jingyo kem ki pulit ya bungut kirkot na kaleng ki jaka jong karilum khasi bat jentia ha kane ka sngi balang katkum ka jingyo thu Deputy Inspector General of Police Eastern Range David Nestel Armarak letu ba kane ka kanhun kala telok bat ka kanhun kai klau na Nagaland ka NSCN bat kala dab ban pha ka kanhun kirkot ka first batch ban hi kai sia cha Nagaland ka khat hanyo tarik nailar ar jara pholai upente bahalor kane ka jingyo khubor ki pulit kila panlaw ka jingkhan ra hene ka steps ngi balang bat kiliyo ban kiam ya nyongut ki breu na kaleng ki jaka karilum khasi bajantia kathub ya we ukhanna une uhe pulit upente bana peneng kine ki basha kiam uwe ude chairman u commander in chief u general secretary bat ki area commander ka West Khasi Hills bajantia hills uwe unong pandung record bat uwe part u bu jingtho lembalai ngut ki erang ki pulit kila register case ikini ki breu hapo ka crime branch police station Eastern Range balapan ngat ki hapo ka Kandon IPC bat unlawful activities prevention act ka jingto ki ikini ki breu kala ya chakmat ban labdin ki we part ki record jongkane ka seng thamai